ïa ka jingrwai jong ka party Congress. Ka um ka dohnud, ka sngew ïeit ïa ka jingrwai namar ba nga la thep. Bad haba ka jaka ba ngan leit, namar ka don ka jingïalang jong ka HSPDP hato hangne kham haneng jong ka ïing dorbar hor, ngi don ka jingïalang ha dorbar hor. U ong nga sngew ïeit, sngew thoiñ ïa kata ka jingrwai jong ka party kaba ba nga la ju kyrshan naduh mynshuwa, mynta ha ka jaka ba ngan leit ban attend ïa ka meeting jong ka NPP, nga hap ban wan phai sha la ka jong ka sem ban kyrshan. Bad nga la kut jingmut ba ngan ym kyrshan shuh ïa une u candidate jong ka NPP. Ynda u la shong, bad nga ai khublei kyrpang ïa phi ki nongïalam jong ka Congress. Pleng ka jingthok, ka jingshukor jong une u riew rangbah, u wan thok, u wan shukor ïa ngi ba ngi, nga kum u Kimpha, nga shah beh na ka Congress, ngam bang siew shuh ban ïakhun na ka party NPP. Hynrei pleng mynta, ynda nga la tip ïa ka jingshisha ba u dei u riew thok, u riew shukor, u nongleh beiñ, u nongleh khoh, u nongbum ba u rong shuh ïa ka party Congress. Bad